Kiei kiei kiba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah? Phi kwah ne em ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah? To ngin ïa peit kiei kita. Kaba nyngkong, ka jingleh khuid ha kiei kiei baroh ka long kaba donkam eh na ka bynta ka koit ka khiah. Mynstep, haba khie thiah mynstep, namar ba ka met jong ngi ka la tyrkhong, te ngi dei ban dih shuwa da ka um kumba shi klat lane ar klat, khnang ba ka met kan ïoh ban shong um, ba ka um kan treikam, ba ngin ïoh bor. Te nangta ynda la dep dih um pat, phi lah ban treikam shuwa lane leh ki exercise malu mala, bad hadien shiteng kynta ei ei pat sa dih sha noh bad sa bam kham bun da ki jingbam kiba bha. Ka um, ka um ka dei ka mynsiem jong ka met jong ngi baroh kawei. Te ngi donkam ban dih ka um shibun man la ka sngi, kumba hynriew lane phra klat ha ka shi sngi, khnang ba ka met kan ym tyrkhong, kan khlaiñ, bad kan pynkhuid lut ïa ki jaboh jabaiñ kiba don hapoh ka met jong ngi, bad ka snieh doh ruh kan khuid kan plung, bad ka jabieng ruh kan ïoh ban treikam bha. Dei ban pynduna ban dih um ha ka por mynmiet, namar ba kan sa pynjynjar ïa ngi ban khie leit shabar shiteng miet, khnang ba ngin ïoh ban thiah suk. Mynmiet, ngi dei ban pynduna ïa ka bam ha ka por mynmiet. Ka long kaba bha eh lada ngi bam bun ha ka por mynstep. Namar balei? Ba lada ngi bam bun ha ka por mynstep, ka met jong ngi kan khlaiñ bad ïoh bor baroh shi sngi. Bam da ki jingbam kiba bha kiban tei ïa ka met jong ngi, khamtam eh ki jhur bad ki soh man la ka sngi. Da dep bam, wat ju thiah mar syn dep bam. Namar da dep bam dei ban ïaid shuwa shiphang shane shatai, khnang ba ka bam kan ïoh ban tylliat shuwa, ban ym siep, ban ym heh kpoh, bad ban ym thut thiah. Pynduna ïa ka jingbam shini bad mluh palat, namar kan wanlam ïa ngi sha ka jingpang shini bad BP. Ka por thiah. Donkam ban thiah bha barabor, khnang ba ka jabieng jong ngi ruh kan ïoh ban treikam bha, bad ngin lah ruh ban kynmaw bha. Ka long kaba bha eh lada ngi thiah kham kloi bad khie dang step, bad ka long ruh kaba bha eh lada ngi thiah kumba 8 kynta ei ei ha ka shi sngi, khnang ba ngin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ka jingkylla met. Ka jingkylla met ka long ka dawai bah ïa ngi iwei pa iwei. Te ngi donkam ban leh exercise ban pynkhih ïa ka met jong ngi man la ka sngi, namar ka jingshong sah hajuh bad ka jingjaituh kan pynlong ïa ka met jong ngi ban shna jingpang ha kiba bun jait. Te dei na kata ka daw ngi donkam ban leh ïa kine ki exercise kiba kongsan tam, kum ka jingmareh, mareh step ne mareh janmiet, nangta ka jingshad, kumno kumno ruh, kum ki jingïalehkai sport, kino kino ki jingïalehkai kiba biang, ban kynthih lane treikam ruh ka biang, ka jingïaid kjat ne ïaid kai teng teng ruh, ka jingkyrbeit ki kti ki kjat, ka jingniah bicycle, ban thung jingthung, thung syntiew lane thung jhur ei ei. Pynduna ïa ka jingkhia jong ka met, khnang ba ka met kan sting ban ym thait kloi. Leh ïa kine ki exercise kumba 10 lane 20 minit man la ka sngi, khnang ba ki thied ka snam kin ïaid beit, ki shyieng ruh kin eh kin khlaiñ bor. Te ngi hap ban smat ban sting ban laiñ na ki jingpang ba bun jait kiba wan ban pynwit ban pynjynjar ïa ngi, bad ba ngin im kham slem. Ka mariang. Ka jingleit kai sha lum sha wah sha ki phlang kiba jahngam ka long kaba bha eh ba ngin ïoh ban bam bad ring mynsiem ïa ki lyer ba pyngngad, khnang ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan sting bad ka met ka phad ruh kan fresh. Ka jingthaba palat. Haba ngi peit mobile, namar ba ngi peit hajan, te ngi dei ban pynduna ïa katu ka screen brightness ha ka por mynmiet, namar ba ka shai palat, khnang ba kan ym ktah ïa ki khmat jong ngi, ba ngin lait pang khmat, ban lait na ka dngit khmat, bad kumjuh ruh kum ka computer, ka TV, ngi dei ban pynjngai haba peit, bad ngim dei ban peit slem than. Ngi dei ban tip ïa ka por ban peit ka sngi. Ka sngi ka long kaba donkam eh ïa ngi ki briew iwei pa iwei. Ban shah sngi kumba shipang arpang ka long kaba bha eh namar ngi ïoh ïa ka vitamin D. Bad ngim dei ban shah sngi than namar ka pynsniew ïa ka sngi doh jong ngi lane ka pynïoh pang ïa ngi. Vitamin. Ki vitamin kiba kongsan tam eh kiba dei ban don ha ka met jong ngi kum ka vitamin A, B, C, D, E, K, calcium, iron, magnesium bad zinc. U Blei u thaw ïa bun jait ki jingbam kiban ïarap na ka bynta ka met ka phad ka jong ngi ha baroh ki bynta kiba don ha ka met u briew. Kum ki jhur, ki soh, ki doh, ki dud bad kumta ter ter. Kiba don la ka jong ka jong ki rukom vitamin kiban ai bor bad pynkhlaiñ ïa ka met ka jong ngi. Barabor ngi dei ban kren bun na ka shkor kaba sha kadiang. Haba dih dawai dei ban dih da ka um kaba syaid. Ki jingbam. Kiar na ki jingbam sih palat namar kan pynsniew ïa ka met ka phad ka jong ngi. Bam ki jingbam kiba bha kiban tei ïa ka met khamtam eh kum ki jhur bad ki soh man la ka sngi. Ki jingdih duma lane ki jingdih pynbuaid. Pynduna ïa kine ki jingdih duma lane ki jingdih pynbuaid palat namar kan pynsniew ïa ka met ka phad ka jong ngi khnang ban lait na ka jingpang hadien habud. Pyrkhat lane sngewsih. Baroh uwei pa uwei u briew u don la ka jong ka jong ka jingshem. Ngim dei ban pyrkhat than ne pyrkhat bieit ïa kiei kiei kibym lah ban long lane sngewsih khuslai than namar ka ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Te ngi donkam ban rkhie ban kmen namar ka jingkmen ka long ka dawai bah. Kine ki dei kita ki rukom ba kumno ban sumar ïa ka met ka phad jong ngi ba ngin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah bad ka jingim kaba kmen bad sngewtynnat. Stay happy and healthy. Te tang kumne hi paralok, sa ai lem ka jingkyrshan na kaba phi share lem sha kiwei ruh. Te sa like bad sa subscribe khnang ba ngan ïoh ban pyllait biang sa kiwei pat ki video kiban ai jingmyntoi ïa phi. Khublei shibun.